kibalai fojaj tinga pdm ngatim dak tinsi ki nak tara ko jingi fer jong ki to kibale khlama kor ki to gibriu kiba lek krong pisa ki to gibriu kiba bamsap ki to gibriu kiba klo pla ki to gibriu kiba le kamri akan kondong kiba lute akan kondong kibale kamsni olai le fojaj kitu lada ngitem dak tinsi kumni ka kampen ma kampen tiang iki Hendrei nakani ka daw ngang ong ipi nang ni sakman nga kwa ban ong ipi barokhot ba ngam tre su ban timsi namar ba kito barokhot ki main game ki jonga kalakut kato kan sedang nang ni sakmat pada sedang wei namar ba nang tai na po nang tai na jakabawan hajir ru ki ong bang kin sukhat biang nga namar kila kentu nga bangan pendunan ong timsi ti hot nya priang hakim lang salang ngang ong ipi kade bandon kani kin ka jingle ka jingkam mo ka ba borobor hi shua ba pin ai punishment yino kade bandon shua ka warning kade bandon ka warning ti nakani kada ba balai ka imlang salang jungi ka longkum ni namar ba babun hi kiri orang ba kiri sekendong lalu kit kentai ru kebelarang ba kiri sekendong kiri orang ba senrang kiri sekendong nakai kadau namar ba ki ba mla syu ben bet yakni kejat ben ujungi namar ba bunsin hi kejeng bakla kaden la yeng namar ba pi nalor ba ka imlang salang jungi kade bet ladeng perkan kade na kejeng syai kai bakla ngalak ben ong bet 100% kata kade na kejeng syai kai bakla balai ba bunsin hi ke imlang salang jungi ki ken bet ba ki kun dalanang la start kam syu ban seneng ban kram ngim don kam syu ban pen i kasami timsi ti Andre ngang ong ipi ki babun balang ki bar tua singa mentapat ki ong ta pendunan ong timsi ngan ong ipi terus ngi bangale semua flang ru lai nadu men adu lai baje ngan ong ipi sak keroi ngaskap bet namar ba ngasutu yala dia ke jing baklamo la ngala pen khang moi ki babun balang namar haba ki pet nga ngar ngamla ban kieu marwei ngamla ban yat marwei namar klem ma phi ki no kersan ngamla ban kieu ten re abang ngut kata ngangan ong phi hab ngahab ban skam na kani kata mdan menu ubalat na kata ka jingsha bishar la ni ban lat na kata ka jingsha sensyar tingi hab bet ha ka jingsha sensyar bar habangi ha ma ka jingsha sensyar upat ba ahi borobor ukam don bor ban yanga mo kipai ba babun ki kam don bor ban yanga omdei manga ba kam don bor bripi tamba kumunung yalam pede haba nga yu ki aka baru khot ki ba kta ikim lang salang jungi